Ka kuit ka suba ka dai ka wei ka badon kam tam ha ka ne ka jok ka bamanta shibanda banwan ra ya ka kuit ka suba ha kishnong ki thau ka Khasi Hills Autonomous District Council hane ka sngi kala ya kanduk kerpang ya kinong mi kmat jong ka World Bank kata u Thierry Martin u Kate Newman u Redhiman Saha matkum joro ha ka jingdon lang jong ba W kharkrang ubadai udkhot jong ka Meghalaya State Pollution Board banyak keren halor kani kamat kabadon kam habakren mitkinong tho kubor u Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba peniat Sing Siem ulayatu ba kum ka Executive Committee kalapet ya ki ei kimat kabadon kam kiba ka council kadai banle kam tam habai dei bat ki santali ki district kiba hap hapo ka Khasi Hills Autonomous District Council mi ki issue ki ba pair hakabai di ba kenika solid waste kini ki jabo ki ba mi na ki yang kisam nang ta ki wiwi ki jaka ki ba lapen thut ya ki im laksa lang pinda pe dang shenru nilai i ka jing lum thup iki jabo iki waste solid waste hapo yo jawairu yo musian kani kla ni pun ma ki kenram te ini ba menta kani ka por kenika juk ni don kam bahaban te nakam ya bede baka solid waste te habaide bakani ngasoban penpau ya kajing ai khoblei ya u governor jongka Meghalaya haus nam arjar arpho baka Khasi Hills Autonomous District Council kelapas kowe ke bill bat nilayo kenika act the Khasi Hills Autonomous District Solid Waste Management Act 2020 but halor kenika ag kala keren syai but la aibor yingi ya ka district council ban te lakap ban wanra yaki kendon but yaki rules ki guidelines ki pair kumno ban te lakam ya ka jing long jing man hakishnong ki thau ha be de bat ku nyut ba mi na bo shnong dan ni solid waste te nakalyang na jungi ngi iba hoy ki wala dapat dan ini ka agro ni so ai kudai kita nasional kita repair boleh kasih jungi kiba la shimkhia nakamta kanika solid waste kila don ki kali kitnyot kila don kini ki jaka ba repair baki persyang haka kerdan jongka haka level jongka dan nasional kila le Henry Sultanat menta ba nakalian ke executive committee ba menta ngikwa ben kam shenjangai habi dem kini ke kam ngimkwa ba kashnong kan khuj tang habawan pen khuj yo nyut wan kit yo nyut dikikali na kishnong bat kin libu shiki jaka landfill desika kan sakho na kalian ke isi kumnongin address yakanika problem joka solid waste de nadu ka village level hadu ka hima hadu ka sponsor te habide ba kata nilai keren bat lingba kani ga jing keren nila shim ya karai menta kani ka meeting ba kawai na kata ngin yak shwaya ka capacity building program kamut ba nakal yang ke council ngin try lang ba kahima ba kishnong ban ay ki awareness program la kalong physically bangin late haman kishnong la kalong daki bor ka juk jing start nta daki online daki media berkiwe kenang ba kani ka capacity building program, awareness program kebangin ain adu ki village level, hadu ki hima, hadu kan council kan long ke job, but ni ka jing temu jong kan ni kan long ban hikai ki brio kumno ban te lakam ni kini jing sapriang jong ni jong kini ki solid waste ki ba teng bombiang cakabu kan ni gatai ka penjabo kabin sapriang hapo kamarian kabin penjabo wat kiwa di hapo kishnong kiwa do di kini ki telong catchment area ru te kanika capacity building program awareness program ngin ya wat hadi nadu ki school hadi ki colleges te hadu kini ki jaka yo market area ki bayo bunpa te but ngin ai awareness hakum kita ki lupam te kabaan pat ha baide ba kani ka meeting ngila shimru ya karai ba ngin
ngin identify lani ngin jit biang sakat tu kat ni tili ki jaka bangin bangin penlong pilot project ya ka RRC ketika Resource Recovery Center kemud haduk mentang ngidang don ya ka Resource Recovery Center jong ka solid waste management program ke jongi kadang don tang hapok mulai moro te mentang ngindang identify shu sakat tu kat ni ki jaka ba kajing trekam jong kani ka RRC kalong ba ha kani ka RRC kala dan ka construction ki sheds ki repair but ngin khot yaki self group na kitu kishno but ha kani ka ikaba kan trekam kalong ba andala wanra ki waste na poshno hang ni ngin segregate ki waste ngin penbentai ki waste kinu ki bapuot kinu bampuot kinu balak ban recycle kum tarter kinu balak ban de laru te habidi ba kenika meeting mata ni la terwas ke World Bank ba kan ai jing rap ini ngin ya trailang nadu ban ai awareness program kila dan ya ka jingmang ya ka budget na benta kata but hadu kenika ba dei ba kenika resource recovery center ke ba ngin identify sakat tu kan itu li ki jaka bangin bu ya kiniki RRC ban long ka jing yarap na kamta ki ba kamtam haka solid waste te kini di ki pilot project te kaba laipat ngidang persyang banwara eka rules ke jong iru hapo jong ni ka kumno ban pentrekam solonsar hakishnong mabun aku man syu anu ksa mentama kajing lum bainyut kala judan haban kishnong Henry kadan kashnong bashim san potun ka shibnai dan kashnong bashim shispa dan kashnong bashim aspa kat kum ka jinglong jingman jong kashnong dan ki commercial area la si kishim lai spa kami nyot mangkasni kumta te ni lingba ka ni ka rules ngin dan ka jing tha ka bashai what e ka jinglom la se kat no bade ben lum kishnong habe de kata ka ben lum banyot kini kita namal ka jing pelut khamtam belum yo banyot ka debet ka bai kali maintenance bagi kit napo kshnong kilit bu shamartan te kani de ka we ka benta habede bakani ka rules nakalyang jungi ni ngin bu ru wat ya kani ka penalty ka fines pek komenta ini kibrio kidon kishnong ki ba kun khoi bai ka shnong man kasngi ke mi shnong le semen step na ni shisin shtayo ni shisin shibnai ne kidan bu kibreu ki bakhlem akor ki ba kilakit lupa kinyo kali juki haka permit ki shubrat haka shaba man de kani kamjar tang aku ki shnong jan paro ki shnong po socialong kini ki plastik ki behe bla bun kinyo tu lai pujat kilik bret ya po suro but dan ki ba bret shom de kum yakini ki ba le yakini ki kam nakal yang jungi haka ni ka rules haka ni ka solid waste management rules ka batmai ka bangin tundung kan dan buat ka penalty yakini ki ba le kuta te kan ni kan yarap ha wat ban penek pensa ru wat ka jingkhut jing suba jong kini ki tolong kum ki jungi ki catchment area bar kumju kan penkhut wat ikini ki wa dut ki don pun ha ki wa mentah po social long ka bam wa mkhra ka bam internet shu ban pe ka wa mshopi namar nak babon bahagi jaka kila tu kinyot ki pera kini kawa te la shai kasni ni lai penbek bakan don ka field visit te ka banin kong ni lek ka por khat arbaje min sini hang te hapo wa mken hang te po them masuk kani ka shnong manating ni lek field visit tu ni lek pe site inspection nang tu ngin hersa hapo umpling ngin hotline ki shnong bomarjan kum kala palang ka nongra karenja kiwi natangin hersa po pedhorum kha natangin hersa hamtai po RRC molai moro bat unjuk min wan pet se ka martin ringkat begini ki official naka World Bank te ka jingthu kalong be ba ngin yo e ka permanent solution habe de kanika solid waste te ngin kwa ban ong ban shipun khu ta hasnong ngin salibret akwe jaka banang ta kan sami biangka jing e ni angnut ru bakani ka executive committee kan daga jingi trailang baka World Bank daga jingi trailang baka World Bank hakanu kanu korkom ngin la ban wanra e kawai ka processing plant
nang ta ka wis but nginem dai shu ban ong tang chu le brand kum balong dan kan mi ka jing sma kan mi kan tai rei kin process na nang tai te kata kan kham slam kan dia rei ka ba kham kerti ka bangin pentrei rin ka jing trei lang jong ka KHDC but ka World Bank ka dai be halor kini ki akuli ban kong ka di capacity building program ka awareness program ka ba ka dai ka ba ngin identify sakat tu ka ni ki pilot project jong ka RRC te kani di ka jing kendu kumbalong hakan ka simbang tahu tingkat World Bank ka jingkeli badan kam ha ni sutu nama dalam penteri kam sekandon be ka jinglut kumbang nila ekran mentat ka meeting yang menta ka kam ka jungi ka long betang ban bu ka ban penbiang syai ke plan ka detail plan ka jungi kumno ngin penteri kam ya kanika solid waste management program ka jungi ringkat ba kanika ak ka baladan dan ila don ka clear picture ka jingthok ka basyai kumno ngin penteri kam kumbangila rai ning kong ngin Aisha ka awareness program nakta ka baad di ka RRC recovering resource recovery center kani kan don be ka jinglot te mentang ngin hab identify show kan sakat no teli kita ki RRC ni dot kam te bat banle ekani ka awareness program kat kumno ngin ya bat kat no teli ki shnong ngin penteri kam first phase second phase third phase hangtang ngin sesuatu ban mang ya ka budget te nakal yang ka World Bank kala syukun tu ini ban compensate de kini katam nomor ba kala ada alot ya kafan ba kana mlaps kini kafan namang ni hap dan kumnong no hapo jung ni Oktober ni hap long clear ke eka jing tu ga jung ni habe di pasal bes dan ila long clear in black and white ga jing tho ka biang bangi kwa ban rekam kumta ba ga jing lut jing sep kan long kumta de nakal yang ka World Bank kala long bakloi ban ya tray lambat ni ban ai kan funding what like expected estimate amount is koi more than ka pa menta ban batay de barba ho ka debit ka ka sngi ka baningkom ka bangia dan komunika meeting pa but ka kamde ka basuk ban batay ka nolot andang ila de penbiang lut ba kata tini salah ban batay dan ka we ka RRC kum ka moro ka nyut par khoi na moro am lawan lut tu ko RRC nang tu na RRC kisah gergi but dalam dep segregate kinu bapuat kasimpuan arpus ni kat kumka kajing slam jong kapor ban kelas bo nang ta hadin kata kitu bapuat kinle kumno te kila don lupa kini kinong thiet kumiki plastik kinong thiet kumiki nar betiwe te kitu ki kali ki ba wan kin pa itu timar ki bar kidan kam ban thiet kila wan na de mati Kidon ki kencan yut mo ki bomla kan cycle route ki bomla tu ban te ya kitu pada ki bon se ki sebo halan fer ya haka yang menta hakani ka rules ka jungi kat kum kani ka at stunat by kali kata kumno ngi classify yaki solid waste menta nginem la ban ong tang yaki home waste home waste kumikini ki jhol ki chap ki bla la waste na po ba bam ki breu lani ki nyot ki plang kini kita Henry menta ka bakham khia yangi bangin perkhat dai what iki medical waste OP medical waste ngin le kumno te yakani ngindang ya penbaik meta nakal yang jungi but ngin classify yaki waste iki kategori ki babon hakani ka rules ka jungi hani ka rules ka jungi ngin classify iki waste ki kumno municipal normal area part administered area kum ka jayau kamokhar nangta kini ki langkra malki kini kiwe pat kiarap hi namta ka jikun khoi andala pentre kam ni ka at te kini bar khat ki hablut ka ki si bo te yakani ka area ru ngin sa ai daga jing tha ka basai knang ba pai ba kinam suthu bakla ki hab she cheno ka jaka Henry ni suthu syai ba ke sarkar kadon ka urban affairs department kadon ka muda kadon municipal te municipal ni kapet bitang kini ki lai tili dai kran be kat kumka an tang lai tili ki shno kat bai ki ba shabar nang ta ka hab paro HDC te menta ka de ka challenge ini
la benong ka jing tunjuk ingi kom ka executive committee bat main ta kumno ban penteri kam habide kanika solid waste management rei ngets kamba ngin yo ekajing trailang na kerpat limba kanika por limba kanika jing pathai kubor ba pin kipai ba baru khoi kinong snong la da kalong snong hasor ne nong kendong ba kin ai kan jing trailang ba ni khnang ba ngin mara ki kendon ki guidelines ki ba biang ki ba yahap kumno ban sai sien ni kwa ba ka snong kari khasi ga jungi kan long sai sien ba ka kari khasi ba ki nam ya ai buram barosh kata ba kade kari ko khoi